kublay ba piang sngoba. Habon ki school primary ki nong hikai ki shem ba ki hapan pinya ya class ka badon ki kinna na ki gerdan pule ba pher. Teng na mar baduna ki nong hikai ni bagi para nong hikai ki shimshuti uwei u nong hikai u haban pinya ya ki kinna ki bahab ha ki class ba pher ki badon ha ki gerdan jingnang jingtep ba pher ya kanila tip kum ka class badon ki gerdan ba ki jingnang jingtep ba pher warla ka long ka ba ishitom dang sang hendre da ki ba pin bai bha ka kalla long bala ban pinyai ba pat ka ba sei so ka kamra class ka babon kedan ka bo lang ye ki khinna na ki class ba pher pat namar ba ka jingla pule jong ki khinna ka ya pher ka long ka badon kam batkin ma ba u khinna class ba ar ula ban kham nang ya uwei na class ba lai ha ko wei ka binta ka thong ka long ban pin be ya ka jingi kai khnang ba uwei u khinna unyo pule ya ka jo ka pa kat kum la ka kedan ka jingnang jong u ka kam ka ban ning gong ka long ban phya e ki khinna ha ki kin hom kat kum ka kedan jingnang jong ki ka ne ka jingbo kin hon ka yara be ki ban pule kat kum ka jing sno byang ba jing sno la jong ki pat ka kin tiuru ya ka jing ya trei lang ki khinna ki bakham he ne kham nang ki la ban yara bi ki wei ki badon kam kan pinlong ya ka jaka jong ka jing ya sam jingnang haka class ka bakin thublang ya ka jo ka kam la pin kala ban ya ha pat ki kedan jingnang ba pher. Okay students, what is this? And what is this? Kan nuksa ki khinna ki badang zdang ki draw but I wrong ya ki so panang ban itho ya ki dur but ki wrong ki khinna pule ki baha kerdan pedeng ki itho ya ki so ba pher ha ka shang I kerteng but kin mau ya ki wrong jong ki nong pule ba kham nang ki ya chakman takaba I kerteng ki so but batai shapang jong ki ha ki sentence ki ba linkot kani ka te ya ka jingkin chow kintin bar ha ka rukom thau sentence kong kani ka jing trekam ka pinlong ya ka class ba ka ne jingmut bar ba man ukhinna unnang kat kum ka jingla jong ha ka class ka ba bon ka dan ki nong hikai ki don kam ban pinyai bha ya ka po jong ki ka we kalat ka bala ban pinyarap ka de ka jing hikai ba ai kala kin hon pali ka ba ka we ka kin hon ka trekam dala de ka nong hikai ka phai sha ka we pat ka kin hon ka badon kam jing hikai shimet Shisien bakata ka kinhon kalas ngotho baya ka phang kan nong hikai ka lecha ka wei pat ka jinga nang naki palok ru kala kershan ya ka ne ka rupam pinchong lang ki khinna naki kerdan jingnang jingte pa phe khrang ba ki khinna ki bakham he ni ki bala nang bha ki la banyarap ki wei ki badang pule बताइए कि एक का बाकिला स्नो थो नियलम ये की लिंबा का कम हकनी का रुकम बरो की खिन्ना की यो बन्या शिंबिंता पर कनो की काई रू कला बन आई जिंगमुट शा की बडोन कम की जिंग ले काय की बपिन स्नोतना की लोंग की बडोन कम बन्यारा भागा जिंग पुले हका क्लास बबोन का दान की यारा पर पिन्ने या का जिंगमुट पिंडुना या का जिंगबम ने बन शंखop बर बन आई जिंगी काय का बसनोतना पिन ई बद्या थो आई हकी खिन्ना ये की त्यार ले काय का फ्लैश कार्ड ni ka kod bapha ye ki ban kin kran e asia phangjong ka kan ni ka te ye ki jing snow sham par pin ro ye ka jing nang ban kran ka jing pin khi me zang ye ka sni da ka bakir bet ka jing rin se ni ki jing le kai ba shong ba yang ki ni ki jing pin milen ki ba ling kod ki yara ban pin klan ye ka jing mo jing par khat ka jinga le kai ba pin mi jingmut bo ye ki kod ai rong ki kod dur ni udiu bertha hajan na ka benta ki khinna ki ba deploy ka ni ka ai lad ba kinya shem benta ba kham so tho par ban pin klan ye ki phang jong ka class ha ka rukam ka bas ngotan ki ni ki jing le kai tang ba ki ker shan ye ki jing nang jing tep hendre ki ai ru ya ka lad ba ki khinna kin pinya thi daladi banwar bnya ba yo benta ha ka kamram ka jing nang jing tep ka jing pinya ya ka class ba bon ka dan ka kham suk la da don ki tyar ki ba ya hab bat ki khinna ki ba kar shan ya ka jing snow scam halade bat ki jing ya trailang ka rukom tray parlo pinya lok mar anut ki khinna khnang ba kin la banya ka shan iwe ki tu ki ba dep kloy ki la banya ra bi ki para class ta ka ba pen klan ya ka jing te ban kin teu ya ka jing ya trailang ki jaka pule balalloi thau ye ki jaka pule ne ka jaka ya le kai kini ki ai la ki khinna ba kin wan ba yai don benta hadin ba ki la deb ya la ka kam
ka jingale kai mudur bat ki board games. Bu ye ki tiar kung ka jingale kai puppet ki doctor said ki set ying shaja ni ki so plastic. Ki ni ki ai ya ka jingle kai ka badon jingmut bat ki kintiu ya ka jingtre lang hak imlang salang. Ki worksheets bat ki activity sheets. Pen kre lupa ya ki worksheets ki bayaha bat karata na ka benta ki kedan bapher. Ki yara bat pen melen ya ki kinna pakin pulehi ya ka phang ka ba ka nong hikai ya ki wei ki kin hon. Ki ni ki tiar tang ba ki yara ban penyaj bhaya ka class henre ki kin tiuru ya ka jing pule ha ka ba uwei ukinna uyo ban chim bentala bat ki ba tray shitom. Ki class badan ki kedan pule bapher ki la ban ngokum ki ba henre ki dapru da ki lat ki linti ki ba bon. Ha ka jingla ban pen be ya ka por da ka rukam pen kre ya ki linnong ki ba kin thop lang. Ki nong hikai ki la ban thau ya ki jaka pule ki ba pen I ba uwei ukina ula banya chakmat kat kum ka jingla jong u namar la dala ka shan uwei ukina ka class hi barok ka we ka kyo shakmat.